Iro utrai, hallelujah. Sojisin para banget be Hakane kapor ke baken tangi. Ai ngo yu belai bat ngisngau ngo yu utrai. Ubadon rengkat bat ngau badon dekat bat pi. Kabagi ke keti ke jo belai. Kebayarap yang nga kebayarap ipi. Kabagi iki khmat jo belai. Kitan shan changa kitan shan chapi. Ngilong kumne de jing isnai ke jo belai. Ngen ai sho belai ke boram baro. Hakane kapor nga kuwa ban ong ipi. Bangin yo sngau, bangin ngap ika kubor ke balingkot hakane kapor ke bakenta te shuangin poe kubor jong belai na pediang I ifi na pediang sngau bahai pi naduk kilong kpa kilong kemi ki kon samla hakane kapor ke bayot sngau ke ba shashkor ya kubor jong belai na ai kubelai I ifi haga kerteng ke badan kabor ke jong trai jungi bolang uji Yesus Kristus tungin ya poe ke benta ke kubor lingkot hakane kenta ke bangin yo sngau kabangin ngap hakane kapor ngayower I yefi bat nga kentu I yefi pelat kapor bakordor jompi banya ngap lingkot yene ka ketien ke jom belai shime ka bible jompi ya puli lang bat nga hane kapor kata kadai Filipi saulunong kada khat ka ba khat lai ki kintien ki ba ongkum ni ngala ban le ya ki ai baro hauta ubapan syait bor yang kini kitien ke jo belai kini de kitien ke jo belai ka keren yang hagari ke por ngila ban le ya ki ai baro de ka jing kershan ke jo belai bat de ka jing pensyat bor ke jo belai de ka jing ya rap ke jo belai de ka jing don rengkat ke jo belai bat de ka bor ke jo belai ngila ban le ya ki ai baro haga jing don rengkat ke jo belai Pimat ike jinjar ko kilong kpa ko kilong kami hai ngasem jong pi kendu ike jinjar ba pin job ike jinjar pila ban yeng yale persyak ike jinjar deka bor jong belai bat deka jing don rekat ke jong belai deka jing kershan ke jong belai deka jing ya rap ke jong belai deka jing pen ko bor ke jong belai pin job ike jinjar haleluya ong belai Naka gospel jeng Yohanes katsan kada khat kebesan Jisu ang to yai ne anga bat manga happy naba klem manga pimla ban le ai ruya kene kalong ka basisha ka banga mat halade ka banga syam halade klem ublay ko kin men ki para ngimla ban le kano klem ublay hallelujah ngalong kumne philong kumne mano penla engi hatu gajing la jonga hatu gajing la ka jong pi ngaong pi gajing penla ka jong plai kadai gajing penla ka jong plai kadai gajing penlong ka jong plai ublai wam naba klam manga pim la ban le ai ru am han rai pi tip ne am rengkat ban ublai haka jing don rengkat jo blai haka jing pensla ka jong plai pin yo sngau ika ta ka bor jang ka jing job hallelujah pitip ne pin yo job iki jing na pin job yo sim jang ka jing do pin job iki jing bui thap jong soitan pin job iki jing khuslai pin job iki jing pang pin job iki jing skosi pin job iki bor jang ka pop pin job iki jing pen shoi jang ka pertai pin job iki jing kwa brai jang ka dok pin job iki lenti kata kalenti ke bau soitan bau kering ki berusia dujak pinjak ikene deka bor jong belai pinjak pediang ka bor jong belai onda wan men sim khoi afi to ye pule kata nagi kam ki apostol chilanang dekat ke bapra hari pinjak diang ka bor onda lawan men sim khoi afi ba pinlong kinong plai nga ha Jerusalem ha Judea ha Samaria hallelujah habangi pule ke ketin ke jong belai ka jing em jong e fitip ne kene ketin ke jong trai ka kershan ne ka pen bet ikene dia ke jong pin yo pediang ni kata ka bor makan jablai ka bor ka makan jabse ka bor ka jong mensim ko ka ding ka jong mensim ko ka bor jeng ka read Bible hallelujah pin yo pediang andala wan mensim ko ya pin yo long kinong fly blai ha Jerusalem ha Judea ha Samaria ada bekot ka pertai hallelujah Jisu ong yang ngai pi na ba klam manga pimla ban le ai ruya
ki kintin ke jok belai uang ngala ban le ya ki ai baro da ka jing pensyai bor ke jok belai ngibu ke jing kermen bat hak hamat ngin sngau shlur bat ngin shlur namar ya ketin jok belai ka keren jisu ruang ini tolong shlur pi pulai kata pin lap na gospel jong Yohanes kan reul nang dekat ke balai pelai jisu ang ngala keren kini ke ai api ba pin yok ka jing sum hanga hakata ka partai pin yok ka jing janjan henry tolong shlur pi ngala jam ni ka partai jisu ang tolong shlur nero ngin yok ka donut ka ba shlur ngin yok ka mensip ka ba shlur haleluya ban im na man tau try ban yai na man tau try ban le na ka ban ta try haleluya ngila ban le ai baro da ka jing pensyai bor ulai ublen kerku ya pi yangi kana ka jinga slok e balingkon bat kana ku bor ka balingkon namar ngaduna kanen ha kana ka bor bat ngakran lingkon ya ku bor ulai ublen kerku e pi namta ka boram ju